Ïaroh ïa U Trai, paralok ba ïeit jong nga, shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel Ka Jingpynthymmai. Paralok, nga pan map na phi ba ngam lah ban wanrah ïa ki video kiba biang na ka bynta ka jong phi. Te ha kane ka khyllipmat nga wan biang shisien pat. Bad shuwa ba ngin sdang ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei, to ngin pyndem ïa ki khlieh ki jong ngi ha ka jingduwai. A U Blei Kpa jong ngi uba ha bneng, long bakhuid ka kyrteng ka jong me, A Trai Kynrad. Me long u Syiem ki syiem, U Trai ki trai, u Alpha bad Omega, uba sdang bad uba kut. Me long uta U Trai uba ïeit ïa la ki briew haduh katta katta, bad me la aiti ruh ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ka jong ngi iwei pa iwei. Jisu ba ïeit jong nga, ha kane ka khyllipmat nga duwai, to don ryngkat lang bad ki briew kiba don hapdeng ka jingma, ka jingmynsaw, ka jingpang, ka jingshitom, kiba don hapdeng ka jingjynjar, kiba duk, kiba rangli, kiba raitoi. To don ryngkat lang bad baroh, Trai ba ïeit jong nga. Nga duwai, Trai ba ïeit jong nga, to don ryngkat lang ruh kumjuh bad ki briew ki jong me ha kylleng satlak ka pyrthei, kiba donkam ruh ïa ka jingïarap na ka kti ba sbun ka jong me. Jisu ba ïeit jong nga, ngi tip ba ngi im ha kane ka pyrthei kaba pop. Ngi dap tang da ki pop suda, bad ngi leh pop man ka sienjam kaba ngi ïaid, Trai ba ïeit jong nga. To map ïa ngi kita ki pop, ki lait ki let ki ryngkang ki jong ngi, kiba ngi ju sngewsih ïa me man la ka sngi ka por ka jingim ka jong ngi, A Trai. Ha kane ka khyllipmat, Trai ba ïeit jong nga, to don ryngkat lang bad ngi haba ngin pule ka ktien ka jong me. To ïarap ïa ngi, A Trai Kynrad, bad to ïarap ïa ngi ba ngin lah, Trai ba ïeit jong nga, kumno ban pynshongdur. To ïarap ïa ngi, A Trai ba ïeit jong nga, kumno ba ngin lah ban buh ïa ka ktien ka jong me ha ka dohnud ka jong ngi, ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi, ban ngin lah ruh ban pyndonkam ïa ki ha ka jinglong jingim jong ngi ba man la ka sngi. Ngi long ki briew ba pop, ngi long ki briew ba tlot, kiba duna. Sngewbha map, Trai, kita ki pop ki ryngkang jong ngi baroh, kine baroh ngi pan ha ka kyrteng Jisu. Amen. Paralok ba ïeit jong nga, mynta ka sngi nga kwah ban ïasam sha phi shaphang jong u Abraham kum u sakhi. Paralok ba ïeit jong nga, to ngin ïa peit kumno ba u Abraham u la long u sakhi ïa kiba bun. Ka nongbah Ur ba phylla, kaba don ha marpdeng jong ka Mesopotamia hyndai, harud jong ka wah Euphrates kaba khraw, ka long ka pdeng jong ka hima ba riewspah, kaba la khring lut ïa ki nongkhaïi na kylleng sawdong jong ka pyrthei ha kito ki por. Da ka jingdon ka katlieng ba bun kam jong ka, kaba markhap bad ka kyndong duriaw jong ka pyrshah. Ka nongbah Ur ka long ka nongbah kaba bun kam bad kaba dap da ki dukan, ka surok kaba khim bad dap da ki kali masi, ki kynhun leit jingleit kiba ïaid khaïi, da ki kada bad ki nongtrei kiba pynkylla ïa ki snieh sha ki jingdeng kiba itynnad. Ki blang bad langbrot ki la pruid dak ïa ka khyndew ba sboh sawdong ka nongbah, kaba dap da ki kper soh dieng tyllai bad ki lyngkha kiba dap da ki presbin u piat bad rynsun. Jingdon jong ka temple ziggurat kaba jrong kumba 65 phut bad ka trai jong ka pat 135 la 200 phut, ba ïasyriem bad ka pyramid ba ki ju mane ïa u blei bnai, ka la pynpawnam ïa kane ka nongbah. Kane ka temple ka don lai tylli ki rynsan bad ki don la ki jong ki jong ki rong. Bad halor jong ka temple la don ka jingtei kaba long kum ka synduk thep met ïap, ba la tei da ka rupa. Teng teng la ju kñia ruh ïa ki briew ha katei ka jaka. Nongbah bad temple ba la tei tang khyndiat por hadien ka jingtei ïa ka Babel, ka la long ka pdeng jong ka jingmane blei thaw bad ki nongmane blei thaw. Wat la katta ruh, na katei ka nongbah la mih uwei u sakhi ba ïaineh jong U Blei, u Abraham. Ka jingktah ba jar jar jong ka jingim ba man la ka sngi jong u, ka jinglong ba beit ba khlem kyrtiang dien, ka jingsbun, ka jingdon akor bad ka jinglong babha jong u, ka pynpaw sha baroh ba u don ka jingïasoh bad ka bneng. Ka jingmane blei thaw ka khring ka pah ïa u, hynrei kam lah. Ka Mem White ka la thoh shaphang jong u kumne: U la long uba ïaineh hapdeng ki bym ïaineh, khlem da pynsniew dur da kito ki nongphai dien kiba don sawdong jong u. U la ïeng skhem triang ha ka jingmane ïa U Blei uba shisha. Kumno kane ka lah ban long haba u kpa jong u, u Terah, ruh u la shakri ïa kiwei pat ki blei? Kawei kaei kaei kaba lah ban long ka long kane: ba ïa u Abraham la kha kumba 350 snem eiei hadien ka jingshlei um. U la nang shaphang U Blei uba shisha na u Eber, u kpa tymmen jong ki kpa tymmen jong u, uba dei ruh u khun ksiew jong u khun ksiew jong u Shem, u khun u Noah. Katba kiba bun ki pateng jong u ki kpa tymmen jong u Abraham ki la ïap noh. U Eber u la im haduh 464 snem, kaba kynthup kumba 100 snem hadien ka jingkha ïa u Abraham. Ka lah ban long ba u Eber u la ïasam ïa ka jingshisha shaphang U Blei bad u nonghiar pateng jong u. Khlem da wad bniah thik kumno u Abraham u la nang shaphang U Blei, ngi tip ïa kata ba da ka jingngeit u Abraham haba la khot ïa u, u la kohnguh ban leit noh sha kata ka jaka ïa kaba yn sa pdiang ïa ka ban long ka bynta, te u la leit noh, um da tip shaei un leit. Kumba ngi tip na ka Baibl, haba ngi pule na Ki Hebru ka lynnong ba 8 dkhot ba 11, hangne ngi la ïohi paralok ba ïeit jong nga ba kumno U Blei u la khot ïa u Abraham bad um tip shano ban leit, hynrei u la mih na la ka ri Ur, u la bud ïa kaei kaba U Blei u la ong ïa u ban leh. Bad u wan ruh na ka nongbah kaba shai tam ha ka pyrthei. Bad ngi la ïohi ruh paralok ba ïeit jong nga ba u Abraham u kloi ban sakhi ïa U Blei kat shaba u leit, bad um shym peit ïano ïano ruh, u sakhi ïa man la u briew ba u ïakynduh. Paralok ba ïeit jong nga, to ngin ïa peit ba kumno u Abraham, u kpa tymmen jong ngi, u la sakhi ïa ka jingngeit ka jong u shaphang jong U Blei sha kiwei pat. Ngin ïa peit lyngkot khyndiat. Kaba nyngkong kaba ngin ïa peit ka dei kumno ba u la sakhi sha ki bahaïing bahasem ka jong u. Hadien ka jingsah kaba lyngkot ha Haran, ha kaba u kpa jong u u la ïap noh, u Abraham u la shim noh ïa ka Sarai ka tnga jong u, bad ïa u Lot u khun rit jong u, bad ïa ka spah jong ki baroh kat kaba ki lah ban ïoh kynshew, bad ïa ki mynsiem ba ki lah ban ïoh ha Haran. Ki la ïa mih noh ruh ïa ka ban leit sha ka ri Kanaan. Kumba ngi lah ban ïohi ha ka Genesis ka lynnong ba 12 dkhot kaba 5. Haba u la pynïeng ïa la ka ïing trep hajan ka Shekhem, u Abraham nyngkong eh u la tei ïa ka duwan ha U Trai. Haba u la kynriah noh nangta, u la tei ïa ka duwan ha U Trai, bad u la khot ïa ka kyrteng U Trai. Khnang ban pynshlur ïa ka jingmane Blei, u Abraham u la ïawer ïa kito baroh kiba hapoh ka ïing trep jong u sha ka jingkñia mynstep bad janmiet, haba la kynriah noh sha ka jaka thymmai, ka duwan ka ïaisah kum ka sakhi ba jar jar sha baroh kito kiba ïaid lynti nangta. Katba u Abraham u pynmlien da kaba husiar bha ban pynduh noh ïa kino kino ki rukom mane blei ba khlad, la ithuh ïa u da ki paidbah kum u briew uba sbun, uba don akor, uba hok, bad uba la burom da ki briew baroh. Hangne ngi la ïohi paralok ba ïeit jong nga ba u Abraham kat sha kaba u leit, u la sakhi ïa U Blei. Ma kaba nyngkong kumno u la sakhi ïa ki bahaïing bahasem ki jong u, kum ïa u khun rit jong u, ïa ka tnga ka jong u. Bad hangne ngi la ïohi ba kumno u la tei ïa ka duwan kat shaba u leit. Bad hangne ngi la ïohi ba haba u kñia mynstep, kñia janmiet, u ju khot ïa ki briew ba kin wan lang ban don ryngkat lang bad u. Bad hangne ki briew ki la ong, ki paidbah ki la ong ba u Abraham u long u briew uba sbun, ba don akor, bad uba ïeit da ki paidbah baroh, bad uba ïa burom da ki briew baroh. Hangne nyngkong ngi la ïohi ba u la sakhi tang ki bahaïing bahasem ki jong u bad khyndiat ngut ki briew. Bad hangne kaba ar kaba ngin ïa peit ka dei ba kumno u la sakhi sha kiba bun ki briew. U Abraham u la long u briew uba ïeit ïa ka jingsuk. Haba ka la don ka jingïakajia hapdeng ki nongri jingri jong u bad ki jong u Lot, u Abraham u la ong ha u Lot, nga kyrpad ïa me, to wat ai ba kan long kaba ïakajia bad nga bad me, lymne bad ki nongap jingri jong me, namar ngi ïa long shipara. Kumba ngi la ïohi ha Genesis ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 8. Da kaba shah ïa u Lot ban jied nyngkong hangno u kwah ban shong sah, u Abraham u la ailad ïa u ban jied ïa ka ri madan baroh ka wah Jordan, katba ïalade pat u shong sah ha ki jaka ba long lum. Kham hadien ynda u syiem Kedorlaomer bad ki paralok jong u ki la wan jop thma ïa ka Sodom bad ka Gomora, u Abraham u la pyni ba um don kano kano ruh ka jingbishni lane atnud ïa ka mynsiem bym sngewnguh jong u Lot ha ki por ba mynshuwa. Baroh kata ka jingsngew-ïeh jong u ïa u ka la khih im biang, bad u la kut jingmut ban pyllait im ïa u da kaba wad shuwa ïa ka jingai jingmut jong U Blei. U Abraham u la pynkhreh ïa ka thma, ka jingjop ka la long kaba stet bad kaba pura, da kaba la ïoh ban khrup biang ïa baroh ki koidi bad ki mar ki mata, bad u Abraham u la ai burom sha U Blei ïa ka jingjop jong u. U nongmane jong u Jehobah, ym tang ba u la aiti ïa ka jingshakri bakhraw sha la ka ri, hynrei u la pynshisha ruh ïalade kum u briew jong ka jingshlur. Ka Mem White ka la thoh kumne: La ïohi ba ka hok kam ju khaw pud, bad ba ka niam jong u Abraham ka la pynlong ïa u uba shlur ha kaba pynneh pynsan ïa kaba dei bad ïada ïa ka jingshah thombor. Ka shlur jong u ka la pynïoh ha u ïa ka jingktah ba ïar hapdeng kito ki jaitbynriew baroh sawdong. U Abraham u la long u nonghikai, bad katba u ïasam ïa ka jingngeit jong u, ka longïing jong u ka la nang heh, bad suki suki ka la kynjoh sha ka 1000 ngut ki dkhot. Kito kiba la shah ïalam da ki jinghikai jong u ban mane tang ïa uwei U Blei, ki la ïashong hapoh ka dara jong u. Bad hangne, kum ha ka skul, ki la ïoh pdiang ïa ka jingsneng kiba pynkhreh ïa ka ban long ki nongmihkhmat jong ka jingngeit kaba shisha. Kumta, ka jingkitkhlieh kaba khraw ka la shong lyngngeit halor jong u. U la ai jinghikai ïa ki khlieh jong ki longïing bad ïa ki rukom treikam jong u, yn ïai bteng ha ki longïing jong ki. Ba la burom da ki jaitbynriew baroh sawdong ïa ka jingïaingneh jong u Abraham ha U Blei ym lah shuh ban pynkhih, katba ka jingdon akor bad ka jingsbun jong u ka wallam ïa ka jingsngew shaniah bad jingïalong paralok. Ka jingkhraw ka jong u ka la dawa ïa ka jingburom bad ka jingpyndon burom. Hangne ngi la i paralok ba ïeit jong nga ba u Abraham um shym la sangeh tang ha ki bahaïing basem ki jong u. U la sakhi shaphang jong U Blei sha ki briew kiba bun. Kat shaba u leit u sakhi, kumba ngi la pule mynta ha kane ka kot paralok, ngi la i ba u Abraham u long uba shlur ruh bad kaei kaei kaba u leh u ai ka burom ka jingïaroh sha U Blei. Bad ka jinglong ka jong u ka long kaei kaei kaba ki briew ki itynnad, ba ki briew ki shaniah, ba ki briew ki ïalong lok bad u, bad ki sngewskhem haba ki peit ïa u, ïa kata ka jingïaineh ka jong u ha ka jingngeit ka jong u ïa U Blei. Paralok ba ïeit jong nga, ki dang don shuh shuh sa ar lai tylli ki sakhi ka jong u kaba ngin ïa peit shano u sakhi. Hynrei ngin sangeh noh hangne shuwa ba ngin sa bteng ïa kane ka jingsakhi ka jong u Abraham sha kiwei pat ha kane ka video ban wan. Paralok ba ïeit jong nga, nga kyrmen ba phin ïadon ryngkat lang bad nga ba ngin sa pule shaphang u Abraham bad ka jingngeit ka jong u. Bad ngi ïoh ïa ka jingsneng na kane paralok ba ïeit jong nga ba ngi ruh kumjuh ba ngim dei ban buh ïa kata ka jingngeit ka jong ngi tang ha ngi, hynrei ngi dei ban sakhi sha ki bahaïing basem ki jong ngi, ngi dei ban sakhi sha kiwei pat ki briew ki bym pat tip shaphang jong U Blei bad kumjuh ruh kiba la tip shaphang jong U Blei. Bad kumba ngi tip paralok ba ïeit jong nga ba U Blei u ïeit ïa baroh, um shym la jied kumba ngi ki briew ngi jied, ngi itynnad ïa kata, ngim itynnad ïa kata, ngi itynnad ïa ita, hynrei ngam itynnad ïa ita. Hynrei U Blei um long kumba long ma ngi, um don partiality ha u. Paralok ba ïeit jong nga, to aiti ïa lade met bad mynsiem sha u, bad to aiti ïa ki paralok parajor ki jong phi, ki bahaïing basem ki jong phi ruh sha u. To U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Bad ngin sa ïakynduh biang pat ha kawei ka video.